Haka general meeting jong ka sur upat ba ka bri nyotram kabala penlong haka artare unailar araja arpusan haususu tham auditorium Shillong kinongkran kibalawan ajingkran kila dap ban penskam baka weiru ka jaka na megalaya kamdai ban lech asam bat kibala lech kidai ban wan pai. Hagani kasngi kibala ajingkran ki kentop yo president kasenjok kirang ba akor kabri nyotram uba Livingstone Kharpran u advisor kasur upat ba kabri nyotram uba Rustingwell Thaba uba Black Star Sotun ubari Presiden jongka senjok kirang ba snong jongka than Kaput Block 2 uba Marcus M Thayang halor ke Block 1 uba Wandel Pasa ubala kran kelum batru ke jingkran naus iem kena ke himan nong klau ya kini ke jingalang layalam dau spokesperson ke sorupat ba kabri nyotram uba Thomas Pasa uba Livingstone Kharpran ha ke jingkran jong u ulaong kat sebapai ni syaki jaka ki ba Kaput lalap tang ki jing e sudah bat bun ru ki mensiem ki bakor dor ki la do ela ka jing em kumta kala dei kapor bangin mi syakmat menta bandon ke jingkit khli na ka sansnam shikawi ka sansnam ka sarkar ka lej bat kawan jo shiki jo bat ka shikut tang ki lat pathai kubor ki thainung gandong ki ba em ki khaput ni mat ni ki jing e ni mat ni jing pai do nut jang ka jing ja umat habang i parado personam jing ki kendo i ni jing ele bon skimen sim ga ko do la do no ela ka jing emro ti ha ka ni por nga khot nga yower yangi i wei pi wei baro om tang mangi ki rang ba wa ki long kemeru di ban mi shakmat bingin don ka jingkit khle ya ka bamenta bat ka future Ika lawai jeng ka patang ka banwan ki khon ki kstiu jeng ikai ka banja. Ladang do no ika khandau ka siap. Kalau ngobeng la do no citang na ka jeng em. Ni la syak ni. Lagi pa khabang la des. Ni la lagi pa khapoj ba ka asam. Ni la nang syak ni ya ka khandau ka siap ka jeng. Om tang ka block 1 block 2. Siki wei pat ki jaka ki khapot ru ni ma di ka jeng e. Ka dei ka por ka badan kam yangi di badan ka jingkit kli nabta ka lawai ni ki khon ki ti ki jongi la da menta nyamla lanupat ka jingkali kalong lanupat kila de ka po bing nemi pat ba la kalong sarkar la kalong da kanu ka demonstration na ka benaman penjopat ya ka khandau ka siap kini ki singi ka bangim ki briu uba Rustingwell Thaba ulaong kinong mikmat ki dei ban syakali hau pat ba bahaba ki syongha sekretariat ki le ayu na kabenta upat ba namar ki pat ba jongi ha khaput ki sya syok kum ki merat tika benta ka ba ngamut ban pan kan mau kalong ni bangin nya kran bangan sa IT kan ka my news jong ki atli ki jela ka balai sang da ki arngot ki chief secretary kata ka dei ha ka khat santarik ubnai November ka snem khat khandai spa aprafulai ngasngo batong bakane kas khasantarik ubnai nombar kasnam khat khandai spa aprafulai hang ni labatai hakani ka manius ka bangan sa IT chairman ban labatai ba katai ka notification jong kasnam khat sau ka jong nombar khat sau spa lai phau khat sau tarik usap tambar jong kasnam khat paspa ni pusau la penduno kamot kitai ki bladap la penduno dan rai habang kuliah ka bakut ka dan kalat bakakabu yakini kisan teli ki hima bakin sim kalau on record sekali po arti kisti joka asam khalia bat ka wei ni kita kadai ka hima ramrai ngamtip ramrai ka menjur kum ban siput menta kabar ka hima nong klau ipayim jing dan sa ki jing keren kabalai ka hima jirang kabasau ka hima nowa motamur kabasan ka hima melim bat ka ban riu ka hima khairim kamot kini kinot pusan ki bakini ki arsip si kilasan kila pendu no ya ketika khatsan trik nombar kasnem khat prospanya pusau dan ringa snow ang bang snow dan bok pada bang ba kani kaserbe kalakut akasnem khat khandai spa apapulai nadu kasnem khat khandai spa apapulai ka sarkar asam ka khlamle serbe isu bat sarkar makhalaya kata kalau on record ka bang kran ni kini dan namar kata kini ki hima onam dan jing kin hap baik
I oput usam kat kum kajing batai jong khima baki dei ban hap sapo amikhalaya. Ta khublai sibon bablik kajing ong jong phi ngar ngom menjur bangim dei besikot tang kajing keren la senga ngek be chairman isale ke kam ngin song kompali kini barok ngidon hang ne kilgal expert kajing ki balabu ki record kajing ki bingin sa IT ki kot chairman jingi usale ke kam bar khoi badnang ne ngasa sedang ya kajing pan i kajing long rang ba kajing long senrang kajing i nama teng-teng ka du thia du dam la si song la si nyon kembalanyon palat kini ki Assam Forest ngalalango ngi idang hin kesi badap ro syaisok kembak sok kibri kim kimrat la banong kabu kejing kali balai sarkar kam file kena ki support human rights kila saban sisok kum tu ka hok long beri ko msa balai mlak ban kran daktin bat sisok kum tu sai ke sarkar la kran ni kata long kembak keno aki sai ki MLA badan buram ngi kajing keno kadai ka bam ngimla ban kiar klam dong ladang ambakala kami seram kadang daptang lai prasnem ka karta kami khaleak dan san pulai snem ka karta kami seram habai kon ni bodar isu kimi ki MLA sakmat kisawan ki polis nadien ngi mata kembang bablik lakan tonlet wataman bu pledok polis arpu so ngimnot sakai ngi nang kran syai kindan bu ka jingkeli pisang sekretariat banle ya ki ai ki kam ta de ka jingkeli ke bagi bu ya biang masang sekretariat ban pen sngat spo ban pen sngat ya ladi saya kalau ka jing penrem na kali yang japat so jeng pai ba bu ka jingkar pat skema chairman masaban sasim ki banta kini kilo ki kentien ki balkot Nakaliang uba Black Star Sotun ula pensngau banakaliang kipat ba kibasa hakaput bat ka Assam ha block 2 kin nam hon dalaileiru ya ke jingthmu ke sarkar jala ban ai ya ki jaka ne ki snong ki thau jong ka block 2 shaka Assam namar bat ki noelam snong ngi download ki kot ki sla ki ban pensisha bat ru ula pentep pat ba hadu menta ke sarkar ka khlampat le ai na ka banta jong ki hakilat ai jing yada hakani ke kenti ke menta ke ba ngioi ba ya katu ka jing penpana jong kini ki artli ki sarkar ban penbeit no ya uput usam tip ka jing temu ka kom perkhat jong ki kalong ka bakum no ngi haban ya tai bha ya kini ke benta la kini ke jing penbeit jong ki kini ki ar ki chief minister kala ni em ban wan ra ya ka jing hun lang na ka benta jong ki nong sung snong ngano kwa ban kumni ki perolok hakani ke por ki riu rong ba ki riu sempang ki bidon hakani ke por ka mata na kaliang chungi ngakren ban ngikren ka bamut ngakren da ka sur chung ka sencuk rong ba snong namarangi don hangni ki biawan lang ban ngangi don khandai sipungut ka chingmut chungi ka long bit kumni lara kai kini ki ar ki chief minister ka sarkar Meghalaya bat sarkar Assam kin simpan penbej yo put usam na ka banta chung ka tai ka area ka bamangi don hikat kum kini ki snong ki khat pratali ki snong ki bangila kambet ke badai ngidon hapo ka rainong tung bat ye ka sanat lai hidau sim chung ka himakhirim bat ngidon ru hakarib hoi district telada ka sarkar Meghalaya ka aino ladang idei ban do no kita khat pratali kisnong nakaliang songi hi ngidon ka chingmut ba ngin hun daliliro ngin hun daliliro nge nakaliang songi ngila debi kut ngila debi song barabor hapo ka sencuk ro ba snong hi ngimla ban tipsu ya kata ka blok tu nadu uno utau pot usam uba men swa chung ka ri khasi centia tang ban ka banta chung ki nong sung snong ki bidon pat hapo chung ki ki ceka ngidon ni ki kot ki sla ki bala pensisha da usim chung ke hima usim chung ke hima kherim bat bala pensisha ru yangi da ka bat baro ki dokumen ka bangi ngidon kinong snong ha kita ki khat pratli ki snong ngidon lot hapo ka chela Meghalaya tela da ka chela Meghalaya kan e no i kini ki khat pratli ki snong da ka chu ka sur upai ba bat rengkat bat ka senchuk rong ba snong hi ngilai kut bat ngirai ro
bangin om hun daleliru tengah na kaliang chunga ngam don hi sibun ban kran ban batai ki we chekang ngai ba ki don ki rang ma ki bala mi khmat ha ken kapor ai bakin ai kicing kran kicing pensai naka than ka dong ko ba ma ki wan ban mi khmat ngang don ban bu tan ken ka ching tip bat kicing perkhat na kam ta ke chung phi ki nong yalam chung ka sur upai ba ka baron hapo ka bri chung nyu trab tena du ken kapor ka mata pen pau kicing su komen ka ba krau ka bangi o ban kendu kum ni ken kicing yalang chung nga don ban ong kum ni kam dei ban kut tang ha ken ka sin ka mi kendu menta kwa ba ken kicing yalang ini syong barabor ngini o ban ya than ban ya thirbha na kamanta kicing chung upai ba ubaha ba po ki than bordar baro te khublei sibon tang kini ki kentin ki belang kot ha ken ka por nga sudon ban ai chimut ban ban ya tho i ke kicing ka mi kendu nomor ba pi ya ken kicing ka mi don ha ka ta ka po ka than blok tu ko ba pi tip baro baro ngila persyang ban pan ban diman ya ke surkan kum kicing ya da ya upai ba nang senong bodon hapo kita ki khat pratelik senong ban yarap lem ban ayang i tang kawai na ki apus ban long kicing ya da kicing kam trai kita ki cekang ban ka basnusi ka long hadu menta na kaliang sung surkar me khalia yei tar kampan la ban ayang i ban ya da na kamta kicing ya chung upai ba na kamta chung ka surkar asam padhap kita ki khat pratelik senong kadon kawi ka pos chung ki hamadan uang kawai kadon ha ka senong umru kawai kadon ha ka senong leper bat kawai kadon ka battalion kem chung ki kadon ha po senong sabuda kita ki dei ki ka bangila banu i ban kaliang chung ka surkar asam hi ka thom ba jingi ka chingyale chung i kam siam lalong na kabanta u pai ba henry ke chingele songi ki penam de ki kuli de ki tup de ki man ka boye ke chinge na kabanta chung nong song snong u ba ngi syong ni sa ngi im po ka te ke cheka ngi la banong kum kita ki snong umat laper bun sin wat kini ki na kini ka forest department ru ki lakre ki lasdang ban pen prano wat dikitu ki yang ki semru ki basna ha ki badang sna thamai namar ki kamba ya kene ke cheka barok ki dei kade ke cheka ka baki la pengat ha kataka propose forest department te men ha kini ki snam ki bladep kadon ke chingchia ha po snong umat ka ba ka snong umat ka ha ban yami do pai ba dan kalian chung kesencuk ru ngilalai bani sim benta bat kini ke chinge ebe kendu ha po chung kesnong nambar kini ke pres kilmut ban pen prano e kata kayin te pen ban ha keci ya keren ha boleh pe iki kot kislang na ka benta chung ka asam ha bang yo i ki kot ki bisisa kadai ba kibu ubat ka propose forest dan kalian swingim pediang jawat hadu mentaru e kata kayin ka baki kilmut ban pen pra ya kata kayin kim siam lanut nomor ngi yang halor ka nongrim ki kot kisla ke bangidon teki paralok barok ha ken ka por ki nong kit kam chung ken ka sur upai ba ki nong yalam bad yang ilang barok tungin nang e perkhat na kamta ka chinge kami kendu kum ki nong syong syong ki badon ha po ki than bordar tungin nang im sengi ban ya perkhat na ka banta ka ri bat ka chaj ban riu ke chungi ngin nang ya kendu ban ya than ban ya thirbha ha ka wi ka por bat ka e ka bangi don kam ban le na ka banta ba ngin yo e ka hok e ka no kanti kum ka chaj ban riu khasi ke chungi tang kini ki kentin gandon ban bu akini ka por to blem nang yalam yangi nang kerku yangi bangin nang lang ban im ha kini ka perthai rengkat bat kini kising yale ka bangidon Uba Marcos M Thayang Pat habakran chapang ka blok 1 ulaong kipulet asam tang baki yeng banyadai lagi brio la jong ha khaput henry ki jukta aktiru ya ki kenthai khna ulaong bakala don ka surru na khaput ka badawa baki jaka ki balah cha penhap jubor sa asam ki deban wan pai sa ka jella megalaya ngialang-lang hang ni mentagas ngi galong bastangin ai ya ka sur jong pai ba
banai ka pressure ya ka sarkar Meghalaya jangi bahkan dawa rangba ba kini kijaka kide banwan sia ka Meghalaya hakajo ka por langba kani ka jingelang ka bangiyalang mentah ngin airu ka jingtho ka baklan ja ka sarkar Assam bandawa ba ka dei ban banpai ya kini kijaka ki badang dei hok kijangi sia ka Meghalaya de kembali sia tu ya pi langba kane kasur jong pai ba habang kasur jong pai ba kam dei siu tang jong ki kat to kat de ki association ne ki NGO ki la ne ki seng bahalang handai bang kasur pai ba kamot baro kinong sang senong jong kabriu nyau trep ngidei ban yeng da kawai kasur bat ban ai ka pressure ka ba klan ya ka sarkar Meghalaya jangi bahkan dawa tang ba kini kisnong giba ngidawa kidai banwan hapo uput usam jong ka Meghalaya te pili ai ki kaut khobor ya ki jing blakon nalor ki jing ja hamukro gibala saksiat ginang sang hadu sangut menta kelawan pat ke jing halap pangap habakin yang sang senong ginang rep kem la siu watang menlek pe ya ki hali ki mentor bedling theu kambat hakil kha ki risa ki hali ki mentor jongki namar ba hang tu ki karbi kambenong no ki la syong kulai dau khla bad go tau khla ki dei ki Assam Police nakaliang sarkar ka jing themu jongki banbu iya ki pulit na ka Meghalaya na ka Assam kita ki jaka kalong ban pej ya ka jing sang suk sang sengai yang kirang sang sang ndre kalong pat da khang pang ka jing don yang ki Assam Police kat kum ka ji kren ki ar sarkar kalong bandon baro arliang kemot bakin pe ya ka jing sang suk sang sang yang kinong sang sang ki badan hang tu ndrei ka bangsa se bania thu ya pi pat mtahang nei kalong ba ka jing don yang ki Assam Police kam de bagi pe namta ka chong suk chong sang ndrei kalong penban ban harash ban le beng ya ki kasi ki penar nalor kata ki Assam Police kim de tang kim sim le tang ban harash ya ki kasi ki penar ki penjerang ketiru ya ki kentai ki kena ngalatah ne ada Assam Police extender han to the women talk mde bagi pe ya ki jing suk sang sang mde ki penjerang keti wat ya ki kentai ki kena kata kadai ka jing le jong ki Assam Police Uriu rangba uba wandal pasa pat ulaong kalong kebadan kam ban bo jingkli ya ka give and take namar ladak Assam ka sushim lut ka ai ka banja ya ka Meghalaya kumta menta kam dei sho bandai tang ka sur pat ba nrei ka sur jong baro Gerak kambang por mo Islam Assam uradap sena surok berkini kidai ki buj jong u ki bapinyo bat kapun pai biang yang kapun pai biang yang sya iba napo blok tu kipenon kami peludi ban penuit ke bordar ha blok tu kipenon kam di pulit ban nyon ya kitrai snong ban to kapor ka kamslem kebaong ima tayang kemau ngin yale yakane da kejing ya denti da kejing petin lenti ublay nong tau yangi ngin ya di besok bat kebakut do bat kebasnyo tenat do hak Supreme Court hak wigisngi ngin sayo ya ke Bangladesh no nadu jantia syadu nongwa but what kamai khuli feeling kataru ke MOU one keep and take katuru hak question ham dai de keep and take ukwa ban ban take lut borok don bok ba
lomba gani ka sur pai ba bat lomba ka jing sirham jong pi menta kam di sur pai ba to ai kan long go sur jong baro ki breu ba i ya ka ri jong i khasi jangkia banginyale ladan kam ban yesnyang pisaru nama Supreme Court kan rem ngimdei ban benot nginyale kat bala bat hagabakut kahok kan salong kejing job bat kublai sibon to ngin nang ni ngia do tia do dem ban yo i ya kata kejing rai ke Supreme Court kublai sibon Nakaliang upaim hakajingkran jang ula pentip bamanla kasnam wat hakahima ka ba ukmiru kimi bat ki huri hura hakaput bat ka asam ka penslor khnang yakani namar katep bakamlong tra yakitu ki jaka Ngadon tang ka jingken tu ban ong kumne. Ba ai bingnya trailang. Da ka binum ya keno su ya no. Ini ai ke jingnya trailang. Na ka benta kumnu bangin penyo pat. Bangin pentikna mdei bang ong ban penyo pat. Bam pentikna ialah ujung keputusan. Ladang imla ban pentikna kalong ka bae. Hak sensar kadar kapen ketakli. Ngi sensar ya ka bordar ngi ketakli halu kata. Man la kasnam ngiyo ay ka report. Na ki sorasnong kirang basnong ki badon sikto ka time ki lawan kentur put. Da kita ki nong syong snong ki badai na asam. Bat ka asam ka penslur ya ki let's say hakabab don kijaka bab la khamlong pai ba kala ban penslur de kabasnai ki school ka ai ki ki wa ka ai ki electricity bat ki babyang ka surop hanrei ha kijaka ki badang long nongrat khamtam ki tu kijaka ki border ki jongi ka penslur de ka thungkai namar ka kai tang asnam klasot no man penpau mengilak kelim la slam ba kadan ka jabing ban pentrai ban ailat iki nong sang senong hang tu kat hadu mendin kasiru na yo e report ba kila wan le biang hakisnam ki bala le ngi klem na yo lat ban ai kot ko bor ten re ha bangile ngi ui bekile am ta ngi prat ngi put ngi wen ngi haban slur dalade Jangan kentulang yingi hak na kapor. Balada ngin syuya sa stang kejingnya keren, kejingnya kentu, kejingnya ong iwe kam mempoy. Syai ru. Rai kedai yingi bangin yang ban kendet nadu ki nong yalam snong. Ki rai ki hima ki ngalam kor ngaduk kilong keme ki deban penslur bangin bi sekmat bangin deban penyo ya ka song sup ka song sain jong ka snong ka thau jong ki khon ki hajar jong ki nong song snong jong ka jai meru ka jongi kadai hi uput usam upapiang lemda kamta nginamla bani ka jing song sup Balik ke orang kumtar, buat ngi mat, ika jingga kedi, jaka, pedang juga ariang mamla. Kim jia nang yot ya, ki haban lek, syadu ke diskon, ki wan sengi, syadu diskon sukut, ban klaim ya ke hok. Tu balai bagiru, ki balong ki kun ki hajar, jom kita ki dolai, hapok ke jing pek, jom ki dolai syapnar. Ki kun ki hajar, jom kasih, ki bahap hapok kisim bat kisara tung ini yang teli nak bentah ban pen klain ngin kelat ik bor jong ki wei rai dala de hingin sim ya kataka rai ngin penon kam ya ka jabing klain kujungi nadu ka men sim ngin troy nadu ka donot ka men sim
balada kita ki long shwa ngila bakala ki klem pendap kamdei bagen i ya kano ka benta la kalong ha kano ka benta ngi dei ban pendap ngi kinong simpateng ngi dei ban pendap ya ka nga ngai skam babaro pia menjur banong ba lada kam don ka jing ka jia ha ka khando ka siap kam don ka jing ka ne ha ka khando ka siap ka yeng ka long ka syong suk syong sai ngi mat ya ka ne ha ki hima nuksa Sipara ki yakni khando kat hadu ba kimtre su bani kran kat badang klung ya bulang ya kaju kejembun na imai anda habala yakni ya ka jingdon ka jingam mbang su bani kran ngangek ba ki basong habordar nga sutu nga nirung sutu kitu ki basong habordar tang balik siau asam kimnut su Nomor beli, ya kan at, ya bu sun, ya bu sli, way. Kadai bandon, kajing penbaik, langi dai banlek sepo, Supreme Court kembaong mapi, kembala pensai bela, ya ini lek, ngaga mendaban penyo, ya putusan berpiang lese, kasorkar, kamdon ya kikot kisla umnut mankeren, mano badon ya kita kikot. Ki documents ki babiang kita ki dai ban lech khamat kitang bon ki kat kisla ka bangi dai ban penyo ngangai skam ba ka sarkar India ru hapo ka jingalam ka jobodi umkwa bikin don ki jinga kan at hapdang jong ki parabro hapdang jong ki bordar ki jong ki den rei haba kimla bani penben hap ban sngap nak sngap ka syong hangi ki try Mesti benle. Mana belum try, ngilong try mengi, nama ngilong try mengi kendau siap. Sarkar asam belum try dekat penselur baik, ya kepak kentur nak kapor. Dengan khot ngayawer saisin, ya kabri kas seng, ya kenika sengkul jangka bri ki hanyau trap. Ngakot ngayawer, ya kasur paiba jangka bri hanyau trap. Ngakot ngayawer isengkur jang beri nyutrap ngakot ngayawer ya kisim ngakot ngayawer idolai kisim right kisim ki sadar kindo badboro bangini tray da kamensim ke beslur bad da kamensim kabingi dai bantip om da kabangai syuyok sngo Nidon kam ban pendon kam da ka bangitip tan rai ban penyok tan rai kenang bingila ban penti kena ya uput usam jong ka khasi jantia Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya